Hadin Bakahinyo Trap Youth Council HYC West Khasi Hills District Ringkat Kishnat Trekam Jengka na Mountain Road Bat Shalang area kilapan lang ka Jingkenra Hayau Shalang menha ka South Rib Yoyong Arja Arpunrio hakabala lap bakhandai 4% ka khayi pateng ha katika yo lakni daki barjalla kumta haka nyotarik yoyong Arja Arpunrio kinoilam ketika seng kilawan menkiu Shillong banyakran beruba Winston Tony Lingdo Chief Executive Member Joka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC. Kaseng kalapan tep hau Chief Executive Member bahakate kesengi balapan long jingkenra lalap bapalat chispa prapotli gidukan bar jala kidei ki bamdan yaki trading license. Kalong ka basusi batang hakate ka yo bagi bar jala ki yo ban rung ban kamai kaji laong kaseng kabalapan tep bakala dawa no Chief Executive Member banam I trading license yaki bar jala ladaki wan pan. Kumban pen kenwau haka sautrik yang yayong kepada kesengi ban kesu tiak ya kecai benru. Nagaliang jungi ka New Trap Youth Council West Khasi Hills District ngila kiar hayau Shalang ban khandra ya ke mendari ki badan hangtai ki balawan kini ya ka yo ka kot khamtam ka khiki khayi ka pateng hapo jong ka West Khasi Hills District kumbasu kedau khendiat ban nagaliang jungi ngidan ka yo rambrai ngidan ka yo nongson ngidan ka yo rangdo ngidan ka yo moej barki bubun ki yo hapo jong ka West Khasi Hills District handai yakini baro la kamai kaji daki paradok persnam ke jongi retang kayo Shalang kabala kek ngila bangila syakni no haki barjala nagaliang jongi penpau jing sosi halo kani ke benta ban nagaliang jongi hakani kesengi hadin bangila lap kumba sispa prapotam teliki dukan ki badan hangki ki bomdan trading license wat kawairu nagaliang ke jongi kumbangi lakren hilat patai kubor bakidan ki bala renew kadu arjar fra arjar khandai hadu arja khatway khat argum ta terter tin nakaliang ke jongi ngi hakani kesengi bomta ngi sokmen subun bangilayo ban yakindu bad ya ba toni bade CM jong ka KCDC bad hadin ke bangilai tai bad ban ngini ya ka jingker par ke jongi tang kawai ban nakaliang ke KCDC kam dei su ban renew ya ki trading license jong kita gibar cela ki bala don hayo Shalang ki bom sot nyo ya ka KCDC ya kini kisnam ki baladap nakaliang jongi hoi ngi lap ru bun ki aka ki ba bakta khamtam ke nakaliang ka KCDC ya ki por baladap ke jingle jong ki nong tre jong ka KCDC ki nom phai sata rangi kren ba yak ba mantangi kerpa da KCDC hapo jong ka jingalam jong ka WPP ba ki dem perkhat kalong ba kimdai su ban I trading license nakaliang jong laong ba kumba nakaliang jong nisnam nakaliang ka isi ila dap I notification syaki dorpasnong syaki CM bakim dai ban I NOC yagi barjala ki ba ki lala ki jongi tingi so thu apo West Khasi Hills District ya baro ki kam khayi pateng nakaliang jongi bru jongi West Khasi Hills District khamtam ki jait bendu jongi ki langam ki badan hangpu area Shalang ki lala hi baniang jong ki jat habdai ka kamai ka je tin nakaliang jongi la karpari bam dai su ban I ban renew ki trading license nakaliang jongi CM yong ba ban renew menta ye trading license don kam ya ka NOC ke bala soi kumpa sau sangut ki dekat sangut sejrong ki dekat jong ka easy lan ni kano kano penta rengi ba ke jenglap jongi ki NOC ki ba katu kani pini NOC re la soi tang don nang lam snong barkum ta ter di nakliang jongi la kren sai ba kinwat kilat kilinti kin pendek suam menta kat nungut kidan ki ba juri nu hani ki wan apply trading license hani hadin kata nakliang jongi kila kular khmat jongi bagin sahiar hayo Shalang ban khandra ya mender kumban nagaliang jongi gilalap te nagaliang jongi kinsa pentip ru yangi ngin saya lelang kata kesengi bat ka bakungsan kolong ban nagaliang jongi ngila keren sai bat nagaliang jongi ngi iba desig ni barjala la de yo pentip wat yangi hakni gi hakasngi sajan ke bangilek ngiklam pentip ya no ha bangilek yang tu lapen krek gidan katu gani balakhang dan nagaliang jong police department ke ba wan rakat barngi henrai nagaliang jong police department ngila keren sai bangiwan hangni amdai bangiwan ban ya kendu kambar ke police department henrai ngiwan lagi jong ka kamban khendrai ke mendari ke badan hapo jong yau Shalang tin nagaliang jong ki gila ailat yangi bar bangin le ya ke bentang ngila khangno idukan palat sispa prapotli idukan bar nagaliang jong long CM le sila nagaliang pi pentip kan salong kumta henrai nagaliang jong ong ba ladalap ya kita ki ba khang no idukan rawan ke nagaliang jong ka KCDC kan sil no ya kita idukan ki bakhang haswa bakin wan nagaliang jong ki tinga ngai nagaliang jong ki rang pa snong rukin ai jeng etrilang ka thong jong HYC kalong kamdai ka no bentah re ka thong ka jongi kalong bangin kini no ya ka yo Shalang habdai ka
ka kamai ka ji bangin yo no dagi bru jongi hajaka ban yo ki barjala kata ka ka thong ka jongi ki kermen scam ba ki ECDC ki balong hagini tayo banwan ka sapen bet ki enforcement ka baklan marngi so thu ban hiar hayo shalang ban hiar tang kumba shipho ar pangut ki police naki enforcement lese kam de ka kam ka basuk warna kalian jongi ru ngi hiar daki suskis pa ngut tam rengi dang bun ki barjala ki badan nang tu te nakliang jong ka jong CM uang ban nakliang jongi Siapa ngilek shalang gin pentrek ka enforcement ka baklan ban saya lek lang naklian jui orang ba insentif yang ngiru bangini lek lang ketika sini. Hatu pikili ne mi ni gibri barjala ki bobat hat gasing pilek kumno ki penyai kon klem kat Indonesia. Naklian jong ki orang ba kini barjala nama ki sngau banwan hak ECDC ka jengai ka lenti ki sngau banwan hang ni ki apply nak da kawe pat ka formula bagi lek barjala bagi apply da ka labor license pat naka no deputy commissioner jongka labor jongka West Kasil district te kumno gi wan khayi ragi apply bat daka labor license naka deputy commissioner jongka West Kasil district te ngi gi apply gi provisional tax ru jongka ki ECDC pat kimwan hang ne pat kimwan ban apply hang ne trading license ki apply pat nang te na branch ke jongka ki ECDC kepada nanong stany te ki lek kum ki kontraktor nong tang ban yo ka kot ka baki don ki ECDC te ki jing lek thok jongi dikhar ha salang kalau long kumba insol di ka jaj bendu jongi kumba insol ki wada ki ECDC bari ki bor jong ka an ki kunju Habatin pej bahagi ki shop plus F Ka plus F? hakabam bangi bam dunaki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka shop plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.